ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Uba batstar ding do ubadai uwe ni kitrai jaka ubala shakta haka jingshim jaka jong Meghalaya Energy Corporation Limited banshna ya ka penmi boarding hawa umtro Ribhoi District ula penpau ya ka jing sngosi halor ka jing menjur jong Meghalaya Energy Corporation Limited ban seo ya ka bailut ksan kat kum ka dor balabu da ka tanat horticulture bad da ka office jong ka deputy commissioner ka Ribhoi District. Haka jing ya keren bat kilat pathai khubor haka khat nyo tarik ubnai kela lingkot arajar arpuar harengkat ke jing senran lang jong ki nongelam ka seng hanyo trap National Youth Movement uba batstar ulayathu ba ula kentaj mardor ya ke jing terwa jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ban shuseo tang sau pholak tingka naka benta ki marrep ki badan haki lai teli ki jaka ki jong u halor ka nongrim ba ya hap satya ya ka dor jong ka bairep ka ba ula trai shitam la arp Hosnem kinti tang ban penhe pensan ya ki ding kwai bat ya ki wei de ki marep ki ba ula rep hagini ki lai teli ki jaka ki bala kot da ki klor tingka hagabaya day bat kani ka seng hanyo trap National Youth Movement kabalaya rap yo ba batstar ding do kala panru da ka hok wat jingtip na ka right to information khnang ban bot din na ka benta ban penyo ya ka hok jong ba batstar ding do kani ka MCL kepada ketenat penmi boarding jong sarkar jela kala syukur ya kinongrap da kaba kimsham lasiu ya ka crops compensation katkum ka government rate ya hangni ngidam ka RTI ha ka bede bat ka right to information ka file da anti corruption cell seng bat hangni ngin ya kene ka jingle ben jong sarkar jong kene gas ngamut banong ka MCL ya kini kinongrap ini de bat starting do idan lang bat ngi hadien ki nadu samar katsan imsyam la shim ya ketu ka compensation ka bakane ke MCL kala ai te kane ka compensation ga jong i kala poi de ki krur RTI kadon ka contradiction ba kane ka MCL kam syam la siu ya kane ka compensation jong ki crops jong jing thong jing tap katkum ka dor jong ka horticulture But ya kena ka dor jong horticulture ngindon ka kopi yang ne kapala ada kena ka office te kena ka MCL ka klamsiu ka dor jong kene kin marrap katkum ka dor jong ka horticulture department te dena ka kadau ini na ka por ilalet handrai kene ka office ka siong bait ba ngimla siu bensiu namar ba kene ka dor ka de bola pen bait ka department kadon ka ai selendet ke bom la ban sutu namar kapor banginyau barit udon uba pedeng udon uba khamher udon wat ubala biang kerta ban sok udon henry enda haba nyo ipun man ya kanega lis nyo ipun man ba kisi ubet tang ya gitu ki barit ki jing tung jong kim dak hen ya kato ka jing penlut jong ya ki pros nem ki beng la tri tom ki simpen ban ya gitu ke kador ka ba tang hai to idor ibarit ibadang saus nem sans nem tang kutai nakata daw ngero iba ka jing la ben yang i kinong rep ki batri hitom kam ai jing hun yang i kinong rep ki batri hitom tekane ka MCL ka suabe jo ka dorlom som wa ka dorlom som kumot ka skhen bet we sangspa kum ka dor ka ai pat Rapo horticulture department kita nak jom kita kini ki ground up plan kita kini ki nan bering ki seedling ki nursery ki bering ki nan bering tayang indala kenya kita ngilap ba tamdai kumba ai hang ni nomor kum balam hi ba abat idan lightly ki plot ta kini ki lightly ki plot kita nak jom thong kita ki kwai ki tempo kini ki jing so ai bro te kumai la kenya hang ni ka so ai de dalam som makami kumba sopholak tam Henry anda lakhen mengi katum kane ka report ko yo na kani ka district agriculture department jogar boy hani ki ala ka jong ki ground plan sin ko jom de ka MCL ka klet Jakarta tam khen kata khen ka agin ka dalam som tengi anda lakhen ni kani nomor kladan kini ka report iri dan ri ba ya to khen la ka jong kami ya ka palat ko poi laki palat ka kum ko daw de banyak kan
kami pala ka sa pula yang ni kadang kay sendet ka ba ese ka kontrak yang ni namar ba ta kung report boyon ko di chori kay fair ka value fi ta khaba fair ka value hi kumot kada lupa ni ka jing bon saken te kumba ka sarkar hi se amul kapol bagi tip hi bikin rap kita hi bolom mo joka jela joka ri berkawai reda kile kumni ta kumot ini ki lalang bagi event ki tikum kini ki break ki baret ki bom dan ta ka bol mo ki wan singi ani kum nakaliang joka seng limba ka artikel sensal tidak apa lagi ati ai boro ni alap ni ba kadang ni bom hok tikum kini ki break baret ite nakaliang sungi ri ka bodang ba ka sarkar limba ka ni ka tra jong kada periang kalon pe jakani jumsanya di pa ba se kang ba kinyo ya ka hok mo te ada kita ni ada beri akses suhi yang ni ada beri akses suhi but assessment kari assessment ni ba ana horticulture kamlang clear kan nomor ni kamlang clear te plan pe yang ni apa ni no ini kamlang clear ke ini sa kini kamlang clear fi kalau kini kamlang clear kam sahi ke ta pelakon ko right di long way na ki nograp ki bobon ha jaka ki jungtoi bro te kadang bom biang ka di cho bro ani ha wer hi ka report kam biang ka nomor ke nak lai mismatch tu tani ka di sai ka ta bom ka kelas nyan ben ki bret pada du mentar hi nado wala strang ini project adu mentar kini ki pot yo hok te bakasar ka baka MECL kamul pun siu ka kum kata ka dor ong maki tani ka sapo lak tam de maki pulut ya pala ya kata de jadi mangani mapi na manonor hi kimhon de kata tekam la su benlong ban su antan dari ke bangi ni pediang bai ya kata ka bungi ya kut ba ya ka jing siu ni kalakular ban siu ka dor disi endah bangi lalek hadisi wong ngi ngak ban siu ya ti marrep imla ban ai ya karet te phi phile simna agriculture ya karet agriculture kan ai ya pi ya kata ka dor ka ba phi hun ya kata ka dor ka ba ya dei bat ki marrep te kum tang lalek i ban sim ya kata ka dor te agriculture ka ai warit la ka jong ka dor uba kham he la ka jong ka dor uba kham he su bat ubarit ulong tang lai spa bat uba he poi hadu sau hajar kendai spa kata ka dor ka bangingi sngu ka bayahap bat kata ka jong tresitom jongi ban pen he yong ne ukwai nadu ba udang rit hadu bandala yok he namar ukwai nimla ban pen he tang hisem arsnem kuai ni hapan penhek da ka pausnen ka jing tri hitam jing jing penut ni kalong tenrai jo ui kuai ban poi syadu ban yok khit ya ka jing tri hitam ula poi sya ka saw hajar kendai ya kan ka jing hun ngas ngau bang adai ru ban hun namar kata ka jing ya te ular nadu ke publik hering hadu ban swa ban tri kan projek kila ular hiban siu kunta ka dor jong kursu ban nom hun ru ngan hun be namar ba ni kuat bantik kat no ki ong ngimla ban ai ngi lo da kuat bantik ya karet jong kan ka jing siu phi hap lek na disi dalek na disi ngimla ban ai ya karet phi lek na agriculture kum tang da ka baburom ni ko ngu kata kenang bangin ai lat ya ka jing trete ila yo sya ya kata karet ka ba snu ko oi ila lek ni tang ba kipat ki ong ngiru ngimla ban siu bit kum ne kumba ka ai na agriculture tang ba ka ba phla ka long ba karet ka wa ki ai na ki yo bit lomsom tang san spa sta klim da burom yo barit klim da burom yo bahe ai bit ta ka do ka peniang ni ba kini kile iben pat yang ni bagi ai bit tangson klim da kensu yo barit bahe ngi nadu badang rit ngirep nadu u kuba ngirep ya ki dok kar untuk ngirep ya ki kuai ki sok turun ki kai ki sok wanil kine ki sok likor bangi ong ngilarep ya gitu baro jait nama ni langsung ngerasa hantu bat ngila tresitom ngila penhe hadu ki sok turun bat kiwi ki bangi melak banjir keberengkong ngiyo banrep tresitom bahar de kuai umla ban so tang sansnem daka hausnem ula ban yo ke yo so te
Baning kaya ro wong ju trade tom ju ni wong rep wong pen im bo pen dang de ukwa. Ngrei ya kajing yarap kajing Kristyan utempo bo Kristyan bahaman lakasmi ban ai jing bahaman ai pen kedang ke jamir ke step kini katar umi mla panlen te halor kini kiwi ngi ai trai ngi ai rep onja kajing thum ha katu ke Jakarta. Nga masuk penjam masuk diang ya kan ka jing kloy jong kini ki sing ban yarap yang kini kising yarap yang dah kebakiwa dia kini ki RTI ki piang dah kata kim don lenti ban yarap yang ada kuwi kiwat dah kini ikut Islam ki baya debat kini ka gypsy halnya kadon ke Siling Nursery ke bakador jong ne Siling Nursery ke Apau Tengka nanti halnya kadon ke Siling Planted ke bakador jong ke Apau Tengka halnya don non bearing ground of plants kador de Sanspa nang ta ni udon ground of plant bearing saujar kendai spa ni persiang man file ke RTI ha ke RTI ni ba kila don kita ki agreement ki balaya soy hapdang jo ki try jaka ba ke MCL ha ke ba kila menjur ba kin siu ya kador jong ki jingkung jingtap katkom ka jingkwa jo ki try jaka hanrai kat ba hadian ndal adap penlong an lani kila adap pensnai ketika untuk projek mentaki kelar ke moipat ke siopat kador ke pesan spa ya ke baki traja ka bar fat kim champon la supan bori ki traja ka bakin siu ya ki nongret bakin shem ya kene ka pisa under potas te i baba starting do i klam shem ya kene ka jing siu under potas namari ongan ngan shem mulai under potas sisen manga protes ngade protes adu benda yo ka hak te nakal yang kasang hi ngis ngau ban ong ba kajingirap ya i baba starting do kalong tangkan ne bangin salet ya kendu ya horticulture minister baderu agri minister baun petlam ya kene kajing ya jogi norap hapo umtro hydroelectric project nang ta ha kajing kupor lada minister jong agri department ule bom setnyau ngidang don kiwai pat kilat kilti bangi ngindia wal adai ban poi sidu yang kesari ru nam ta ka hak jong kinorap nginekon nakalian jong kesak tak kejuk kapor nasngau ban persngau ru sa ke MCL ba kadai ban ai hok ya kene ke assessment ha kapor balai assessment kini kiyo ya kene ke bang apan EP mo kene dai kadai ke balai assessment ha pedang jong nong trai jong ke DHO ba ki trai jaka katba ha kene ya kene ke balai ka kene ketika real assessment genuine assessment ke balai ha ketika sengi rengkat bagi trai jaka rengkat bat ke DHO office harai ya kene ki clubship ki ai pat da kate kawai pat karet da kawai pat ka assessment ka ba ki shemba kini ki jing tung jing tap kem don bearing kem don non bearing ki don betang kita ki non bearing plan clubship kita ki seleng ki sem clubship kita ki planted ground up lane kita ki bearing kepala mi so ru ja kene kate ki jing nyobain ki jing